Halo perlog baro ki pape ji kini ki video ke jonga nadu ki kimi pa ki khun samla khatame ki badang am ya ka result jonga class 12 mentau snam ajar apsau kini ke khubor ke dei khubor ha ka ba kanwanra ya ka jingso tenan nani ki jingpu samki bat kumjuru ya ka jingso si dengan numpun slam ngan puleno ya kini ka notification ke ba apply dong ba ka education na potura. The result of Higher Secondary School Leaving Certificate Examination 2024 HSSLC of Science, Commerce and Vocational Streams conducted by the Meghalaya Board of School Education (TURA) will be declared on 8th of May 2024 during office hours. MBOSE Controller of Examination TR Lalu informed the whole result booklets can be downloaded from the MBOSE official website, that is www.mbose.in. So perlok baro kani ka jingpun bena kembalawan ra alumba ka Meghalaya Board of School Education Tura kawang ba ka result jong ki higher secondary school leaving certificate lani class 12 ibadai jong ka science streams, commerce but vocational kinpen banano ha ka Patrick benai me arajar arsau dia ka result ki jong phi lani jong ki khun jong phi phila ban page lungba ka official website jong ka embos kata ka bedai ka www.embos.in. And there will be no display of result at MBOSE office Tura or Shillong. Numdonre ke jingwa ya ki result haki MBOSE office la kadei ha Tura la ni ha Shillong. Henry ya ki result ki jongpi pila ban download langba katei ka official website la ni langba kini ki website ki ba ngan sabu hapo ka description box ke jonga ti pila ban klik ya ka link langba kini kiba ngabu hapok ka description box bepinyo ya ka result ke jongpi kamtam ya gitu kikun samla kibanang am ya ke result menta usnem ngakermen ba ka result jongpi kan dei usok jong ka jingjob de yol ese na preng kikun samla ki jongi ki ba abe ka result menta usnem ai ki don let's say ki bom poi sha ka thong rei ngong ye phi wanum du jingkermen wanum sosi wanum diaw yale bentur syaprang tray shitom biang sa chisin nang ba kejing temu jong pi kalwan ra ya usok jong kejing job but karoi ka par khamtam ha ka state hi baro koi tinak benta jong pi hi baro ngai khublei kit bok duang ba pinya pas bha khublei shibun